Katba election jit nongmi khmat che district council kanang hajan setangkat tu kat ne sengi kaban salong kar phoi tarik mentah ibnai arhajar arpusan hawa persang banyak krin ki pajba kanong sken constituency kebalami khmat na congress meri kharpuri kum ki MDC lai samoy nakate constituency kasur kebalayo banyak kren perki pajba kilapan pau bahakane ke kinti ki pajba kanong sken ki trang panyo no do MDC ubadei nakathanya riwar lajong hadin balami khmat ka congress lakhat rusnam hadu kene kenti na ka jingpen pau ki pajba ka thai nong sken constituency kilapan pau maka MDC ka congress meri kharpuri kam jusim khia e ka jing tat dor ki marep ku musensar slaterpat kuai bat kwi ki balak ta jur ka kamai ka kaji jongki kilapan pau bahadin bekila du jingkermen hakini kisngi kila thrang ban phai khmat no supara than ba monak shabong lese on kham snuthu khamba e ka jing e ka thai kila kenturu ki para than bekim daisu banbit ya ka jingsha thom ne ka bor pisa henry ki di banjet na ka jingkit khli bat ka jing simphang do para than la jong kumman ka do hangne hanong scan constituency ki dan san ngut be khon yakane ki election NBC ka ta ba monak shabong na ka seng congress ba Anthony Khongwang na ka UDP ba Ebran Khongthang na ka BJP ba Manpha Thaba na ka VPP ba congress meri kharpuri na ka NPP te nakaliang banga kumunong sinong na umnyu tmar te kerpat na ke haki na ki prawar ki prathan bang kersan lang ki hauna u prathan u prakhap u pradong bai u bami na la than na la dong bang ya ai ki ka jong kersan namar like na ula prathan ula pra dong sang ne khamla iro bang yo ki jong yarap ki babun jaj ki jong ki babun jaj habaji kano kham kloy bang yarap hai ki bayajan nen kham tam uba em ha ki than bai kham tam kerpat ro ki nong umnyu baro ki nong umnyu nong sken ki nong jeri bang ya rap lang pheu ne rap ula pradong prathan ubala bang yarap ubala bang yakhon haka ke sitom wei uba em halajan haladong halathan te ngino ro bang ong sutang kata ke jong kerpat rit hapi bang ya kersan lang piau ne pra dong prakhap bai prathan bai ubang khamla bang yo ji chinge ya ki jong sitom jong bai ki ba im sang na sa thanyuar bai baro hau ba monak sabong kerpat lang aga hakinong song bang ya kersan lang ke ba monar namara haba jenja sitam la ungi kloy ngini aram te ungar ubala sim halade ke la ngani aram tonga eng kerpat lang aga hakinong song bang ya kersan lang ke ba monar namara haba jenja sitam la ungi kloy ngini aram te ungar ubala sim halade ke ita umat anang neta hukop hing ke uladong ula prasnong prathan hi ke kham tam ula bahaying hi de baro ngi parasan ki kon ki ketinga yang long hukop hinga ke em dor umuram hok ke bang em ke benala snong nan ada em kata kajong beci ke jong he hukumin dia le ke bang ya kersan bang ya le sitom hi ke hangi kermin hi ke ba ki pasnong prathau ni em sumlang kan ni ai masumlang ke bang ya thep lang hi kata kakati bang malada ji ba jo boro bang ya rap le mun kantam na rip kanal yang ba iba yap kada ko wila kersan wila ham kersan ke kenang wila yarap mita bang monar bang ma imlim mangiro yo ya beke lumani ya pima na kon nga nakalingjong nga te nga kersan bi ya pa monar sebong amar udei ubriu ubangi ya don kam ubala baniarap hakanu kanu ka benta naka habang idon kijing wad shabar state ru une ubriu
habangi don kam yu ula bani Arab kamtam laga GIA ke ba hapo laga state lajong ni kai uni kloi bani Arab yani habangi bat ni don kam ya ka jing kersan lang jong phi ki paralok parajor ki nong song snong nong song thau kamtam ki bai ba jong ka nong skin konstitusi bakin siu thu ya ka ni ka jing jong ka thain balada nyimyo ya ubri uban laga jong ka snong ka thau laga jong ka thain ini sa di sa ini nak kata kadang kerba de phi ba pinya ai ka jing kersan lang ya ni orang ba khnang ba un la ban pitlim ya ki jing jong ni kamtam ya ka ki marip marya bana ka por sa por ni pindu jing kuni ki nang snong ka thain thì là kata kadang ai kuble ya phi ba phi kitbot kit biang ru ba uni urang ba unyo ya ke jing job pat pon ma ya ban sakri khampa ya la ga jong ka thain kerpat khamtam ya ki bai ba jong ka noskin kon si bagi nom ya bi ha ka pisah nama ka pisah kamla yang i ban kentiu ha ki tiang baro jong ka jing tre ka jong ni Bunga ho bang kerjaan bo bonar o tradisional sa pangyara bo nakinaki yosar ki swa ki lang nai kam tam compare o ba mi na sinong obreu uyo ji haka jinjar sitom hakano kano te tang kata ki wala bang hapai ki bon kule por tạt anh là này người nó tờ lòng hi cầm rõ yu cái lịch tiệt đi đấy cái cổ nghiệp là người làng lại rõ yu hành động luôn sẽ vòng tới và vật pra thảo tôi và khăm mèo đây chờ làng này sẽ là ta giờ lệ liệm mi đó kì giờ cái kia liệm mi đó kì làng biang bê gì nó đang sẽ đang biang lùi gì Iya tiyeng go UN hi kita ki jang thut por si saka kret. Ta ki marep ro ya bet ke UN ngi jang krong bro na de ngi tang ji na de ngi baro ja ji UN ne. Tian pat suma hote jinip ke de. Jang le bro jang ni. Para konkret yo ya no katnya. Dạ thầy điềnปัญญาdạปัดcái dòng hiểm bật thầy mana Kisahkan ketika marip kemal noti yon lạ ki pen kenteu lên hay ki nong rip nong rian lạ ki pen kenteu dor ki yon kham ya ini la dep ros son uspi yen kapor hau neu nem bala dep tolong la sai begitu kami la ya de trong lai mang lai sao ya de mana kan neu nem ro kan hajar matang sau hajar tak no puntar pisan Maudang naka sinong Maudang te naka nong skin constituency nga sa sini Shillong te kapang ka bang akwa ban keren kalong kumne sepang gane ka election MDC deh nyamar na du kipor ba ngasdang ban yo ya kebut ban tep yo kebut hadu menta ka khaliman te kat ki MDC ki bawan ha ki bapej ya ka sinong jongi ha ka than jongi ngampat hakata ka jing trang jonga jing yo i jonga ha ka khmat jonga hi ngampat yo i re kita ki MDC ban simkhia yangi kum kita ginong song snong jong gonong sken constituency khamtam ngi dei kinong bordar te ngi im ngi sa hapo bordar te hak bi dei bat ke bordar isu ngi la pen ngla i weiru MDC kat ki babat ya ka neka election ya ka neka suki MDC umdan do besimkhia yangi te nakata ka daw habangi kum ginong song snong yo i ya ka nek jing ka wei ha upot usam hakapor ba mangi ngidang khamrin te karep karyang jongi kedang
kadang long no long mensua kapor bedang rit jongi long kaperthai mensua kadang kibriu bidang ya bahat bat kini ki kharbang laru ngidang ya biang ngidang ya bet empat kini ki kharbang laru ki empat das niu hadu kata te kat banang ya kini kisnem ki kharbang laru kila nang sniu te nang ta pede te kila sedang segene ke ban ya thombor yang ngi seginong song jong ke bordar te kan nagaliang jong ka rep kariang jong ngiru kalahyar sebab meri ila simti nadu ar hajar kendai mentala lai tem ila longkum ka MDC naka nongsken konstituensi jongi tangba ia kadne ka isu ke badai hapo ke bordar jongi imsem la sim kit khia ha be dei bat ka rep kariang ke jongi nemar mensua bedang ya bahang tu im garep kariang ngim dan kamera bon wan kiu sine silong bon wan wat jing trei jing belas sine silong tang garep la jong na po sinong rung im la su ban trei da menta mar siteng na ka sinong jongi sepo bodar kala sa ri klau na mar balei dangin le rep suturu im la su na mar balei ni kharbang lau la wan kiu la wan le dusmon la wan pom dusmon igine giding kwai giding slaterpat te menta kala su sa klau te ki ngi kum gi nong song sinong jong ga nong sken konstituensi ngi la su im su rep betang hagini gi jaka gi badan serut sinong te ki badan patang harut sinong ngi trei tang kat nong ngi la yet dep ki jing trei la du ke kamai ke keji te na kata ka daw long isa im duk isa im jenjar ngim ban ser ban mi ni sinong ban kiu si silong ban wat gi kam kamai jak po ten re la daw ngim sem jing la da ri bordar jong i don ki MDC ki ban pej ki ban bishar bah ki ban pej bania ya ka tumut ngingim sem jing tang gitu gi jaka bangi le sa khlaung to bangin le rep tu ngin mla su ka kam gi jing trei ban trei tu ngim don kam ban wan kiu sini silong te nagaliang jong ngahi te menta te ngate ngala ikop ngala ibit hi ba monar sabong namar iwei ru idei traisinong jong konong sken konstituensi te ka ba aru ila dei ibriu bela i bela paka bah ha ka jinglong rang ba jong i bela pro ka jebing ha ka rukom perkhat perdany ha ka liang ka rep kariang ha ka liang ka jing jong i kinong sunong jong ka nong sken konstituensi liang gini ki ba taong nagaliang gitu ki skim ki badai ya ki street light ki badai ya kini ki footpath kinala ta hoi ila le bah henrei ya ka debat ka bordar te ka bat ngi ginong rep menta ke jing jong ngi ginong rep tang usen sar ka no herdor ngi menta la buon ki bla su i bepli kinong rep kin le di sa dalit trei hang turu tang ka bai trei rumi su na maru la herdor no slat terpat ula her te nakaliang jongi te ngila kut ngila ngim sola su ban khli ya kutu karu kom rep jongi menta ka kenti te ngata ngan ai no gijing kersyani ba monar syabo ha ngar menta ngan kentaj nya i kongres na mar khat san snem ngala im bat i rei im sem le yo i ya kata kejing jongi kinong rep bat ya kinong song sinong ru kham tam ki bapang ki besitom kejing yele menta te kan yelong maria kaju hi Dụ hi và ajing một lần y còn bên kia mà sau cùng dụ hi cả long em nga đi na hỏi nga sa hasil long và nga đi na nyu tamat te ngaro nga i la i biang hi bangan kersani ba monar sabong Long cũng là thầy cái gì rồi ba kalong kum dụ hi hỏi kalong kum bai la keren ini ru ka long kum ta hi kum dụ long ta ka pang ha ka sitom sukat ka sinong jongi tang itu tang ka kali ang no tang kawan jiru kat ka sinong jongi la dei makan don mo tang ka wei ru ka ambulan subo haba ya pang ha sitom ni hab resep kali ni hab jenjar ni hab resep kali na sinong sakaduk sakajenjar le sangin resep kali kat ban poison ni saka jing siu ka bahe
te kum I kongres ilabat kato te long tangban ini Arab in tangi ambulan kan iwe mah semua isad wan ho isad wan ba tak da iwan long iwan ken iwan tak menta te ngin ngasno dei hibet ya iba munat sabok kongres trong cái này cả election MDC ka wait in penpau ya ka emo ngi pe ji lung ngam dei ra pan ngin ya kawang keti ka wei mo ani ka election yang ka pamenta ka wei te long ngi sungu e ba na shnong jongiru candidate udan ngi sngo kata ngi sngo shingan ka wei ru na hadu penslar udan candidate long dei prashnong prathan te sitting ti ding congress mary te kata kawai kan ngin ong kumno ka issue shmat nani long kat bajob te ngin ya pet ken ma wan ra ka issue ba ba manu bajob candidate tamba ke jing kersan te ngin long ngin ai kersan lang yu yo ban nasionong trasnong la mi ma ngin hab ai ke jing kersan ka ba ngin ya don rekat lang ngin ya ai bet ka bot ka ai ka ni kata ba dei ling bau trasnong ba itu itau te ngin chu e sai kamlong ra tai ngin pe ka jing bhala no manu ban job hiru wan ra ka issue ka bahai mo kam tam ka rep ka riang jongi ki shani sha war ka la hiar palat tang tai ka kam tengam pat ngam tip ra hadu ka issue ka bah teng yo ir long ngan ong nu mo bun ka long ka jing yarap jongi te don ki ba ong ba ila yarap dan among re kata bay long mai sitting de mo I habi ban yarap ban pi ha ki paj ba ka jing yarap jongi ka ba ila mai kin kita re yak ba menta te ngam tip ra dong ngam patla patai ka bor paj ba pa menta kan ngamar ki paj ba menta ru ki la start kim de shu ki ba biet ja ong kin ki ya lala ka jong ap ong no kata te ka de ka rai paj ba nomor paj ba menta di bela start hi long ka wei pi kum ka jing jia po maulai ru ki paj ba ki la long time ki ya da jing start ngimla ta ba hi ka de ka jing start jong paj ba shimen menta kam de shu menta nomor state jongi kala ka wei ka jur pelat corruption la ui ma piru ka state jongi ta ka corruption employment kam don ki kena ka drugs ka jur kanang wan ki ni ki maybe ki concert ki kata kanang snew kanang bunam kanang juram kata ngin long tai ong in yo jong la jong iru ngin kersan be in ira tang tai Mata ti tanya kongres. man kentaj ngam ong re kata kentaj mo ngam tip yang ata ngan ong ngan yalam be ya la dia ba ngadi trashnong ngan ai kabut ya trashnong kata Kongres long trashnong yang trashnong te mo ngi hab iban ya kersan lang ke trashnong iba munar sebong rumo pli kongres nomor kerti ba na yeng jongi rubun hi ki ba ye kongres te bro ai ngathrai majority ha mikla jongi kongres hi ka khamlong hi ki kwa ai bakan wan mo Christian state mo